kanan wok jongaru kam dabian tang ba kidon kipor segi habok mo tagasngi te ngam sunang su berong kumno hanrei ngadap da jing sukumen ka bakarau ba kilidar jungi sakmat kila batai mo kam tam I kongres nanta I ba Albert I ba Jihon nanta I kong Ivanri but kam tam ngaso sarong bha na kam ta I ba Albert mo bode we na kilidar kasi jungi ula pau ha cannot is but ha ka ri India hi bro hoy te ngidap da kajing sukumen ba ngidon utau lidar ba kiwei ro kitip sakaleng-keleng te kata de kajing so sarong janga bat ngit mafi we ro ngi so sarong lang ke kata mo te ngi kermen baling pa kani ka mai recharge ngi na ya buddin ya kalenti ke ba iba albat ila alam ngi sakmat te hakle ka por kindiet ngan batai fi isapang saudi wing product let's say pila bani itu ini noni capsule oh, okay good te so tanat sibun ikam te iba albat ila batai bha ya ke ke jindon kam ki senrang let's say yang akalong kun membatai nam ta ki jindon kam ki kentei mo baik ini tu ibi uni might or uni noni capsule udi best nam ta ki woman let's say ngilap mo kum ki jingtuna ha ki jinglong kentei let's say ngilap bhai kita bun ki long kemi ki bala shongkha let's say arsnem laisnem sausen sansnem ki bom yok khun ki phak kem sharum shaneng na di dawai nang to umya dei den reng ong ep uni unoni capsule udi the best namata kum kita ki problem haki women mo uyara pro kum chu uni lada fidon migraine problem let's say ngilap bhabun ki parlok ki di dawai sikit mo paskan kadiang paskan kamon di dawai sikit ru umya poi des let's say ngalak ban ong ep bun ki parlok ki bangawai lap hi hani hadong zumiru ki badon migraine nadu baki di yaw ne noni capsule menta kimlele shu de lada don kum kita ki parlok ki don kajing sitom migraine na ip ai batailem ki bakin yo kajing koi na ip de what so panut kita ki batai ki bakin yo kajing koi de plus nang ta lada ki don ki bapang matru une yarap lang lada pila bandi lang une bat ki mongol wa batai fi mene dapi pangmat pila bandi umonggol begreen ringkat bau nyu noni capsule de dapi don kajing pangmat yes good very good kom te dapi pangmat pang sengkai dapi don ka jingkha ki butlum kini kita baro pindi dikina une noni capsule kan yarap ha but plus nanta an ong ip lada don ki problem kantam ngila man ong free and frank kata mo lada don ka problem kum ki kente kata bagi ong kata ovarian cyst uni udah the best medicine nam takit kum kita ki problem de pila abanya share lang ki parlok chungpi let's say ki bomyo ban aten hakane kaski banya snap lang ki jing batai de kita ki jing batai ki long kato kat ne kan kendia bangila an batai kane ka por namar kapor ka jrong ngi batai dut let's say ki produk ki long ki babon handu sis patam na kane ka mindset ayurveda ki bangila banyo de ngangi yang mata hakne kapor ngi batai tangkat to kat ne next program ngi yo lat bania syam yang kum ne nginang batai su saki week di produk ki ai ji mantoi na mata ka ko yakhe jogi ngangi bakum ki ustad ki ong baka jingko jingkhya ade ka spa ka khautam lada ngi don ka e ke ru dang don ka jingko jingkhya am mantoi ru yang dan ring so sarong hang ni lingpa kane ka mai recharge am ngi yo ban recharge ya ka ko yakhe jogi ha ni recharge ka kamet jongi ni recharge ru ka pla jongi ru kumjo te ladang ni kum ki mimbar baro ladang ni simkhia namta ka ko ya khela jong ong ep le tikna ya ki ek bapila te persang ni lati badan ki bhaying basan se kum bania thu ep kum ong in kong banri bon ki parlok to ki bhaying jonga ru ki dan sini em nadu bang aimat yo nutribun woman o ne diabetic care but une mongol bagrin kataru ampat yu ailut bat umai to si bat stevia na ai tang kito atli ro ki snow ba kila yo improve sipun ha te kata kalong ka confident jonga bangala ai yaki bahaying basam jonga bat ka feedback mangayo anaki om naki breu are naki bahaying jonga bang sel sarong baki bahaying jong haru kila yaro bahayangan andu ba ayonga kyong nadu badi dawai jong me ni ngla so koi katung penut ka bai dawai sarum saneng rei ngam so poi ai ru kyong ta te hakne ka por na so ban ong lang ye phi wei pui parlok uni unoni bang ong phi mentaru ulong dawai u kong san tam na wanta
tai ya ki thai wat yang ki chen rang ro radon ki ba pangmat la ne ki ba kha ka met ka phat ha ngila bandi yo ne bat bandi yo ne kalong pidi bandi swa chikan ta swa ban bamja di bar sai mo te pila bandi arsin chiski ka shong kum condition jong pi family le pila bandi tang chisin la pi don ka jing song sitom pila bandi arsin but kumpan bandeng saisin radon ki women's problem kum kita ki wa bomyo khun le singila odong ki pla sumar pla kem sharum chane nala odong ni pi to supha ya persang bandi oni kapsul di lang une u mongol juice di lang une le kum ong ba albert da utau nong bu nong thau mon tangim la ong re da ke jing na ha kamet da ki di kana kunta kamut hadil sausan banai te finio hi tar good result le se kum bagi ala ong menta ki bon ki result le sing la ong na ki dong ba khara khara ne so silong du ki bagi la da yo e ka result kum kita te ngim la ong le se yo don ki ta ki ba blei ibit mon ban ai ka tangim la ong re la de ke jing na ha ka khot met benta kamet te an oi pila da fi tang kini sau jai ro tang sau benai anis slam ro san benai pila yo ka result te ngakermen baling ba kini ki produk jong kamai recharge bat ngitip ba kini ki produk jong kamai recharge kim don side effect pd bun ro mele di duna ro mele le singilap ba ki dawai pareng ada pd kulmar chaka ban ba poi chaka jing snil te kendiat hakane ka por som ban penkut ro le se na shim ne kabu ban ya kerlang epi kum kane ka jingpang gastric ba belai ba hangi menta lada ngidi dawai pareng teng kala jam teng kala su teng kala jam teng kala su upya de na kat kum ka practical jonga ha kane ka mai recharge ayar beta na kwa ber suggest lang ipi we ki basnap but ya so kane ka sni ba lada don ki parlok ki bastom kum kita jing sitom kaptam kum kata ka gastric bang ong da di dawai ka no dang di dang ja dang jam dang su kum kita ki problem to tip bang ong ipi le finom jam Pidon kamen di yakini ki Ayurveda produk. Bala ada kum kita ki problem pila bandi uni mongol ada pidi tang uni mongol ru ada ka gastric jong pi ada malu mala na ong pi tang uni siklong ru raja na ong pi. Ada da pila di uni siklong ada kam trekam. To tip ba ka don ke jing flot how liver jong pi. Kan mau phai ta mo. Ti pidon kamen di lip 2000 nang ta pidon kamen di trifala kapsul mai tu si bat mongol tang kine sau jai do da fidi nak manta ki gastric problem ka de ka dawai ka bokong san bha nak manta kum kita jiskom le sing la bat ong la de ki balong ulcer malu malaru la de ki la jur bha jing jate jau ro ong pi da fidi ne trifala capsule ude botan kam bha na mata kum kita jiskom bat la don ki bokum kita jiskom da pila ben le dikna ki sau jai jing ki produk nak de ka mai chat ayar gada na ong pi ka gastric bajur kano ro kinjam bai te kata de kalat bang aso ban ya pen so lang pi na ko menta parlok nang makin yo kacing ko cingkia bat ngaso komen sibun baki lidar jongi ki share ki babun ki jumun toy ka bangila berle nang menta ka koi ka khia jongi te ngidun kam hai ka koi ka khia bat ngidun kam ru ya kayo ka kot te ngaso sarong bat bang ngaru de we membar na ka mai recharge bat pi lidar baro bat ki ki parlok baro ngadap supen ban pentolang api ba kamai chat ka de ko we kalat bangin yo ya ka koi ka khia bat kum ju ru bangin richat e kamet rengkat bat richat ya ka pala jonga sapi te ngile dikena kumta richat ya kamet jengi automatic ka pala jengi kan richat lang te shim ya kene ko bu na kaleng jonga namdon sibun bat oge fi kene ka ski te tangki de hikin tongi ne kit bok kit yang iwe bangin na ya ki usah frang bat wat perkhat bakata ka jingle jong pi kan pen mentoi ki wei hadai ko kong e kan mentoi pi hi te pi yo ka jing ko jing khia ba ka ju ka por la pi kwa ban kamai ru phila ban kamai leng ba ka ni mai chat bat kum ju ka por ka leng ba kamai chat kala upgrade sibun ya ka lifestyle jong pi ka ban kong ka long phila lai ben li yang lan ha ki dukan recharge ba ar phila lai ben li yang lan hang te ha po ka si di lai kan te ha teng rangi pe rangi yak nang tu ki thamula kajing le bhabreu hoi la le bhabreu bat le style la bat smartphone ke baram ha bat ke le game yang lain siu bilai teng i jakor mo i ot komot chong dei henry ngi bla amlin nang ne siu bilai na mai chat nun kan yang lain te ani aso upgrade ha teng ngi kwa thit mobile ke lai pho 10,000 ben le yu teng ada ngi nang ro ki kwa ban upgrade em lifestyle jungi
te kan ayu ban let ya kamai recharge te langi kwa ban pen upgrade lang ki parlok sungi ila ban share lang ki parlok ngatrai da ki week ki parlok ru haba like so pho hajar ka mobile ki dang hit ban upgrade lifestyle kan ayu ban register free la dia ban upgrade la kim kwa ban hit ki product jong kamai recharge ru kila ban use tang ya ka service jong ka kamai recharge bakin upgrade ya lifestyle jong ki te hakaju kapor ki ban upgrade ka lifestyle hakaju kapor ki upgrade ka ko ya khia jong ki hakaju kapor ki upgrade ya ka jing ko jing khia pat ya ka pisah pat ka pla baro ti am sudang su pun ong kumno kan vai sai sin na kin bok kerang ni we bat na ai kuble ye pi we ki member la ne ki leader let's say ki bang itu let's say bang tip kerteng bat bangam tip kerteng na ai kuble lang ye pi we ba pin nang ya ko ya khia bat pin nang ki usta prang ha ka ne ka business bat kumju ro pin ya kamai bat ha ka ju ka por nga so sarong ada ki parlok jongi ki bayak snutu daga tin khasi let's say ngala bat ong la fi ya ki usta khamat mo tinga kermen ba ngin ki we but in a shim ya kane ka bu kham tam ha po meghalaya jami let's say manga mafi let's say ki bodan ha kane ka por ki ba ha khamat in yo ban shim ya kane ka bu bala da manga mafi ngi me shim ya kane ka bu let's say ki we kin sawan na din ban shim ya kane ka bu thang ta ka por fin sa oh ki yo ki te oh ki yo ki to dekat badang biang ka por da manga mafi ngi ngim shim ya ka kedawan ki we te la yo e maki ta ngim la ban hang no ro te de kata ka dau to mineshim ka bu but grab ya kene ka opportunity ba ngin kiu mangi sa khamat bat ngin yo ru ka jing toy bat lada ki briu jugi kin kiu karoi ka par kanwan hangi hi hangi te ngasong sarong bat ngasong sibun ya kene ka mai recharge ka balayar penken tiu bha khamtam yangi hangni wat langiran sibun ki jing tunaro lengba kane bon ki parlok ki bla kiu sa khamat ki bla imjanan ne bon let's say ku man sui thu epi dan ki parok junga ki betu khana man suate ngale dikot nam yo dikot le yo tang bai sharu ha man ta te lockdown ku me sutia ai wong bai banai lai bet yang la te nga sarong ba kamari chat klairat sibun nam ka kibrin jungi te ku ble sibun ni ka jisa score ka por jong pi baro te nga kermen ba ngine but ka nuksa jong i ba albat mo we na kilitar jami la pau bat bula kamai bahiru wat hak kapor udang ru tunhar ka kamai ji te kumjo ro kanuksa kum I kong ivanri I congressful nanta iba jihan ngaso ben ba so sarong ba kamtam kum ki lidar jami na yang dikan mo kum I kong ivanri kum congress ti bayai chakamat bat ki kiu bha ha kana business tingi ba kiwe pi kanuksa jam ki kini shim kalanti kalat ka kabu ban but ya kate kalanti wa bha jam ki bat ngaru ngaso sarong ha ada ki kentei kasi jam ki khna kasi jam khamtam manta bani kam sarkar kam dei ga basu te lengba kane ka system da fi kamai san phone ro hajar si banai kade ka lat ka kharau in nasmo ha umri tangkat ta fin kamai kila man kamai ro da ki lak ka si banai markat kum ka system jong kamai ni chat kalong phila man kamai hadu arko lak ha ka si tayo te kat kum ka cycle jong kamai chat kadon hadu san cycle ha ka si tayo ka si banai ke da phila man kamai arko lak ha ka si cycle da san cycle kalong si koror phila man kamai si banai te ngi so sarong ada ki para bai so chulang ha ne ka por ki kyo te to sim ne ka kabu ngikit bok kerang bagin kyo lang bagin nang ya roy haka ri haka state jongi bat kumjo ro ba nginang eko yakia bat inang manpha kalong gilong sem jui ngai ba sisin ba biang kapisa yin ka sem ro kasuk sai te jiko yakia ro inang yo te kalat babun kin pli te lada ngim sim khia le se lada ngim kin kor lada ngim parwa ya kita kilat ki bawan menta te kamot kasa stang jing ba be hadin lada ni I ki te tang kita hi lihat kublai shibun saisin te all the best my recharge is the best grab ek opportunity jangka saisin kublai shibun